Bun kibre kishu sngeo spang kata ka yeu luri lura tambah kim tip kadon sei bat sano ka don kata ka yeu luri lura ndrai ale sane ngan pen i phi ka wei ka jaka ka baya seriem bat kata ka yeu luri lura kani jaka kadon hapo Southwest Khasi Hills ngadan hane ki perlok jonga kide ki gad jonga ki belam yang sakata ka jaka ban poi sakata ka yeu luri lura hagneru ki don bunjat kita ki din kejat jong barok ki merat dale ngin ya pet bat ngat pen i phi pet kane kibun kidin kejat hane jong ki jat pejat jong kita ki lai phu jat ki merat pet kane gadin kejat belang kane mo idan kane kejat masih kane de bun jat ki jat merat gila don nut ki din kejat hane kejat kulai rodon kejat kada hane la don bro lai phu jat kita ki din kejat jong ki merat kane kadin kejat hati pet kane ka kejat masih la don lut hane kane ka kejat jong tu siri bahe pet kini barok kilai phu merat hane gila don lut jat merat kidin kejat ndai ki merat kidin kejat pet ketoru kane ru kadon ka din kejat briu pet hangne barok khot kini ki din kejat jong ki merat ki don ngamla ban pen i lut namar baki bun te ngan su pen i ha kane karkom kanai gede kata kaling ganda pet hakana korkom kawandur tik kum kaling hani pini utu syai kada sisa kaneru kawai kia don mars ndak hi kane kala imat kala jot katei pede kadang khamha khandiat
Kaniru kadai ka wei ka mau ka bawandur thik kum ka map chung kari India hi. Kane kawan kadur jung ka skeleton. Itu artili ki khamat. Kane ka wei bat kane ka wei. Itu di khamat. Kane pat kawandur thik kum ka map jong kari Australia. Kani tip kawan kadur merat ayu bani ham itu itau. Kani kawan kadur kejat jongno re jongno. Bakum jam hani bat kane sa si jing im. Kane ka ka bawan thik kum kadur jong ka map India. Lang ni laban itu syai. Kane kabawan hadur jong merat thik kum u hati. Kade ka jaka basong that kiru temen mensua por ba. Kilet trailet kita. Kia bu dah kini ki mau. Bani song that hang ni. Hang ni la ru bani ui kendiang ya kathi ka Bangladesh. Rangkat bat ke jing wandur ka sengi ha ka porjan mit. Ta ka jing itenat ba jong ka jing swa bakan sep no ka sengi.